sa sisiin lengba kani ke program Surya Ro bala penbit penbiang nagabalang paspetrian nong thamai ngadon ban pediang subai pi baro kinong pet kinong ngap ye kani ke program hakani ke sengi ngi wanra syafi ya ke wei ni ya ke program ke bakerpang ke bala penbit penbiang bat ke bala bat ke bakapang ke jongka kolong ka jingno senyang ilet demen basan al secondary imli lengba ki jingruai ilet demen basan secondary imli ilolong uwei ni kinong ruai kinong tau jingruai kinong put nong tem ubala pau hakasap bat kanam hakeleng ki rilum kasi jantia ba it jongi barok ngiatip bat ngait babarok ngia it bat ngia kan mau ye ki jingruai ki jong iteman basan skenruel si imli hakani ko program ngadon rungkat bat nga ya ukun khaddu jong ilit teman basan RS imli katai long People Store Reverend Yaraps bun man banyang ni pediang subai People Store shikani ko program hakani ko janmit bat ngi sngungu ba pila platform banyi don rengkat bat ngi balang bat khamtam hagane ke program ke bakerpang ke badai haga jungi dei bat ipa ibi ijong pi bat ngonong lupa bangi don ru yaki argut ki kun jong ilit teman masan al scandals imli ndrei kata kalong I Mr. Korsha Marbanyang bat I Mrs. Sunny Jai Marbanyang naman di ki daw ki bamla kiar bat kum namar ba ka degen ka prathai ka maryang ka balong kum ni kimla banyadon bat ngi ka por nrei nin sayo sngo ya ka jingkren ka jongki na ki video clips ki bangila penbit penbiang hakabak nin sayo sngo ya ka jingkren ka jongki tinamar kata kani ko pon ngini point ok betcha ka benta jongani ka program pastor nga pan shipi kendiat pila mo banyatu AA Syapang ipa jongpi kumunong ruai unong tau jong ruai unong put unong tem da kaba puram AP store nga ai ku play p lambat dia ka jing sing badia ka balang jongpi ni ha ka ba yede bat kan ka benta ka jing em jong I pa jong I nga sngo ba ban kerpat hakmat jongpi ba nga ngadi ba khatu ten rei nga kwa ba pin yo I ya hakabai dai bat khambha nam ta jing em jong I nam ta ki por ki badang stang I kham tib hai ba bat ki men ki jong hakabai dai bat kata ka benta bat ngaru ngan saya benra plang nam ta ka jing em jong I pa ki ba kham hadien to kuble shibun pastor hakani ko por kumbai pastor ilong ngidon hakani ko poru bat ngini snam ayupat by Mr. Korsha Marbanyang ikun rangba jong itemen mesan idon ban ong IA kendiat syapang ka jing im jong itemen mesan skenruel si imle ina pai segini ka video clip itemen mesan skenruel si imli ban kwai hat waru ble ilong ikun jong itemen mesan Romuel rentatya ban ikong plenty mai si imli nakasnong thiet berthet Nabadon hajan merang hawes kasih ya ulang ukun banding kong nagi siup pungut kisi parah lakai I haka sitarik leber sejak kendai spa sau posan haka senong thiet berthet temen basan skenruel si imli I belum ipa ijongi dan ya kasap kabakar pang bah nadu dak kena habaki kini kipa kiyo I ya kasap kaba udan bunsien kiju persyang bak kiju hikai ya I malaung bah haka jinglong kata jong haka ta kaba prasna I belai ilaju persyang bantem dui darah da kino ki jadien kat kaba iyo dei hadien nanta ba ipa jong I ila pensinano da ka dui darah bat nado nanta ila persyang ban tem ya ka dui darah bat idak penuan sur bah bat katum ka jingtep ka jongi day anda kapor ba ila late school menski hapo ME school laktor ba jongi ila tau ya ka wege jingruai
bat ilaruai hapo school hakapor ba unong pe school uan ban pe ya kanika school bat kanika long ka jingruai ka ba ipa jongi ila thau ning kong e hakapor ba idang syong class 4 Kublai Shibun i Mr. Korsha Marbanyang nakabanta kijing penpau kijong pi bet kijing yathu kijong pi kendiat syapang ipa ijong pi pastor nolor ba pile esngo iba ijong pi pidon ai mo bandang benrap nolor ka ba i la penpau kawai ka banga sukwa ban benrap susu halor ki kentin jong iba ijongi kalong ba ngasu yathu akmat jong pi ru ipa iju yathu ingi baki kentin jong imirat jong i kithe kipa don kam nam ta ka jing jong i hakaba ipoi ban ruai sedang ban ruai nam ta ka akor ku puram bat kham tam ha ka jing ka ba hadien ru i pendan puram yo play bat i e te kari ling ba ka jing ruai nam ta ban te ya ka akor ka puram jong kalong priu man priu hakari khasi hibaro ko wai te kata ini imirat ipa ilabu hak tu kajing ruai ki kentin imirat ide iba kong san namenta kajing jong iban ai man sim kalong kum kajing ai man sim namenta ba in ruai namenta ka akor ke buram namenta kum ukun prangsi jong kayeng bun long kanuksa namenta ki para bar kum ju ki wai osngawi ling baka but kasap ka baidan okay ta kubeshi bon pastor te hakane ko porpan nginya pe yasngap ikini kajing ruai lengkot kiba nganget kini ki jingruai kiba an sepen i happy nganget kin pen kan mau ya ka sap ruai jong uni u kaitor bat u syakri i let teman besan skenruel siimle si duyên tiền hoàn ban ta rai trong cố rai trong ba lần in đâm lẽ Noel tình gia kinh ngày buồn lần tết xa giờ cái tiếng na ai ngăn sông ang takas nam nong pen im balamong kajing don yong uken ri ya ki popi jong i aposel ngiu kating agan shong i aposel ngiu kating ai gan syong i teman besan skenruel siimle i ilong unong ruai unong tho jing ruai u ba i ban ruai syapang kari ka jait ban riu ka akor ka kuburom bat ki jing ruai ru syapang ki khanatang tungin ngap ayu ba i khun kan thei jong i Mrs. Sani jai mar banyang i don ban ong haka jingi day bat kani ka banta bat haka ni ko pon ngine phai shi kani ka clip bat ban snap ayu ba ikong Sani jai idon ya ka banong kat kum ka jingi ya thu ipa jongi man chua haba dang don ba ni kum ki ko kawai ka ba pelong i ba in sum tanat ban thau ma jing roi ri na ma ni tip pa ro na du pa idang samla hadu shua be in klan no anak ne ka parthe udi wei na tengki priyo kiba ujustana bahabane simbanta haka inlang kasarang kum haka sensya ka khada bat baro na deng jongi kum kari ru tiap ba lalong teng ya la de ru kum UMTC bat dei tang ba ujustana bane simbanta haka sensya ka khada ujus tanah ko bani simbanta wat hakikam himasima ni kani ka bapelong bat ka baktik ya ka mensiam jong i kamtam kum unong ruai
bong to ispun kijing ruai iteri kabaat pat kijing ruai khanatan te halot kini kijing ruai kaba ipa ila thau kum unong ruai tiap kumbale tu khana da kijong ini kha da parok kha di kiri temen hasino ba nadu ba udang riat udai uwei nap deng kinong ki khana bu stanat bania tu khana ki breu ringkat ka duitara udah penuan suara artat te kini kijing ruai kijong u haba utha hagal kom jong ki puriska ya tu ya sipun ki ba kampla ibangi kum hakini kijok ki pementangin setiap ikita ki kana puriska Nrai mau namar bolong ba kana tan kana puriska menjua ba tip baru namar ba kemi pa jong u nadu ba udang riero kijus tanat penitu kana u de kita ka pelong u ba thang ni jingroi kana tan knang ba ki long dien kin tiap ikini ki puriska kabalai pat ki jingroi ki bede ba ki seneng ka jingkra nimla aban lem ha ka jing sisa ba nadu kijing ruai niam hadu kijing ruai perthei jong u jupan kuat ba jupan rap ba da kikentien seneng kikenten kra nama ba mau biala di uan na katakan longjing ka batti prio ka batti play la penhe pensan ya u ha katakan kwam tak hadu ba undarang ba ha Kena markata habau utang kinu kijing ruai slong tenat tang ban sui to ndrei udah benrap udah pu ringkat kisembo jing sne jing krang na kebenta ki wei ki bayu asngel kim perkhat ba bat ki jing sne ki jing krang jo u kim kuat tang na kebenta yang iki kuat ndrei kecing sering jikrau jong u kalong ya baro salat sa nadu ki bahayin ki basem ki lok ki jor ke imlang salam atkari bacet penrio dak perthai baro ku wekat ki basngat ki jing wa jong ki tena markata kapelong ya u ke don setenat patau bat penkuat ki jing wa jong u dak seneng kakra Kublai Shibun, Mr. Sunny Jai Marbanyang, nagam taki kintin, but nagam taki jing pensyai, kijong pi, kendiat chapang, kajing it, kijong ipa, jong pi, kamtam hai kijing irwa, kijing ruai, akor burom kijing ruai edri, but kijing ruai chapang ki kanatang. Pastor habang ilay asngol kumtu na iwi, wen ki men jong pi, pidoni ay mo ban rapan, na lor ka ay kabong, kamtam hai kijing iday, bakin ka benta, kajong ipa jong pi, but kijing ruai, akor burom edri, but ki kanatang. To pastor hak ba ide bat kani ka banta ka pa philabu nam ta kum kisimbo berkhan nam ta ban pet pat ya kajing im jong pa ban su ban rap su ya ka e ka ba im man jong a ilabu ik kentien sakman nga su bu tang kini ki banta khamat jong phi bat kata kalong ba kini ki jing rwai jong ipa la kalong ka jing rwai iteri ki khanatang ki jing rwai jing sneng kita kiba palang nak kajing im jong ihe isim ya kebenta ban long MDC ke kaporu namar ba ie ya kari isim ya kebenta ling bakini kicing ruai ru nadu bastang na menta ba ilong iwei baju kwa ban tip ha sepang kai kaniam khasi bat ki ai ki khana tang ki ai ki purus kam ki badan hangta de katan ling baka research jong i ka bangila banong hak tien paring ling baka jingwat pnia jong i sepang kaniam khasi i phalang lut haki jingruai i sei lut haki jingruai na du ka do nun marba i et palat ya kari ka jat penriu i et ya katan rai ka ba idon mensua ka bangi kum ki khasi ngila laj im mensua tiki hajar senam ngila banong ten rei sakwai pat ka bentak ka pakhadu kalong ki jing ruai jing sneng kiri kiba phalang namar im ruai tang sabar ndrei ihikai ru yang iki kon
iju penan kam biaka saudong lengwiar ke depai nam ta jungi ki khon ban hikai yangi de ki jing sneng jing krau ki teman dai bat kum ju ru da ka bible ngilalong ki kristan kam tam ilong inong syarai kini ki jing ruai ki phalang lut ya ka jing em jong i don tan rai nadu ba ile hayeng bat kum ju ru i pen mi ki jing ruai syapar kari bat ka jai pen ri barok wai ku play spon pastor kalong ko basmutanat pan ngap pa bania sngo na kini ki khon jing i teman besan kai ka bala penlong ya i teman besan scandals imli ka bala penki ya ka mensim ka jung i pada ka donut ka jung i bakin tho i ki jing ruai lala kalong ki jing ruai e dri ki jing ruai ka bede ba akor ka buram ka jing sneng bat kum ju ru ki khanatang ku mengilai sngo ni di ki khon im sim tho ka jing tho ye ki jong i ki ni ki jing ruai ka dei ka jing ka don ka jing penki bat ka jing yo i ka jong i na ki jing lum jing tip ki jing lum bat ki jing tip ka be i yo ti hakani ko por mentapat tongin ya phai si ki ni ki artili ki jing ruai ki bai teman mesan ila thau bat ila ruai ki ha ka jing ye dei bat ki jing ruai ki dei bat ka jing i ya ka sinong bat kum ju ru kamtam ka jing ruai sepang ka jing sneng ka jing krau kom bai pastor ilong ki kentin i merat ki balalong ka jing kurku bat ka jing lam lenti ya itu mesan hakani ko por ngina phai si por bat pet yiki ki arti li ki jing ruai abangaken ma ya iktin manusia kita kide iktin di merah shwa bana pertain klan ida ongkoku ipisa yapi ku ngas ngeu sa anu jing ten ju kin wan du kan mau yu blei kat ba idang em ha prote na pi ken si para long khơn thanh nghi ya ki pi la i chwa yu nai bat kasi ya kitu ya lam da lup sa jong pi kan ma ku ya ki Shai anda ngam dan su Kau sedang bangai mangan klan parway cloud set pawan paknya dedi ken baru yang ada dan kena parway kan ku selai tiang jaga maki berbentuk ying sun jauh ini
nàng ta cánh gần ga dần na du ga mình no và đến nhà kia chính sinh kurang ka ako nàng ta xanh du vườn nhánh ca trong nào linh ba kỳ du iska ba dan kỳ khana ning tông na la ye chính sinh ma bu nàng ta nâng đứng đồng ba đến kỳ ba ning tông la ye đã kỳ tiền kỳ ba chân có vẫn từng kỳแต่จริงอยากได้เล่นcùng lưu cánh ba ngàn kỳ cùng lưu cánh ba ngàn xa cùng lưu ba ngàn ren cùng lưu ba ngàn ya Pastor, iteman besan ipa jong pi. Imlong tang unong ruai. But imlong tang unong tho jing ruai. Nrei ku mengiyo ideiru unong sarai balang. Uteman besan. Ideiru unong yalap. Ubangakan mau ikipor kibangadang samla ngalajuyok sngo bat ngalajuyok iki benta banlet chiki jeseng yalap ke bai penlong. But kamtam unong yalap ya ke gospel ke jong Jesus Christ. Te pastor subasi ban pensyai AAP halor ke ni ke benta ke kata ke ba penlong ye iba in kam no sheni ban no nyang bat kamtam ku mu pilong mene kamtam haki por haki sngi ki bakat do ke jong I pa jong I hapteng ka jinglong jong I kum ka yi kasam ni tipi I thu bat I lam da ka lenti ka jong I ka jing poi ka jong I ban poi sha ka jing ruai niamมันชวนกองอิเชตเลยจะรวยคอนเสิร์ตก็จริงรวยประเทศละบันองฮักตะกรุกมแต่ในกำมุดประเดบะอิมยุรวยเนียมนาดูบักสัมลานมารุลงอุคริสตันบปุระบัดอุปนันกรรมพยากษัตริย์พยังมันเนรุแต่ก็จริงอิมจงอีก็ยังตลุนอีลองอีน้องเท้าจริงรวยน้องเถาจริงรวยอิเชตเถาอีก็จริงรวยเนียมฮักก็จริงอิมจงอีอิมปัจจุยทุประเดี๋ยวงี้กี่คนก็ไอ้กระจิงรวยเนียมกับบันกองงางำกันมาเวียกตากงัทรายกิละบันกันมากี่ไว้ปัดแต่กันนี้ก็ลองกับบันตากระจิงยาลันตีจงอีฮัดเดียนไปอีละลองอีละอายาอีละลอง EMDC namarกระจิงบอมละชะจงอีนามันตากระจิงอิมหากระจิงเดกระจิงลองเฮมันคำตำกระบำซับบำกรุนอีละปันองI no ayah kajing long MDC hiteng por dah kaba I resign no imla ayah sya imla yang hangta hadin kikam ke babon ke ba itrai kajing yelap kajong I ka sedang namar ba ma I sedang banto I kajing ruai niam tiki beri marah kata kopor kiyo I dah kawai kalenti ba I pleng imat la ban penon kami I haka liang jong kajing yelap Dena kata-kata kamdon ka history kamdon ka jing yathu ipa meno ikla ka bamut nrei ka jing im jong I kadai ka proses na du badang rit kamdon kata ban ong meno ngakala ka bamut ide ibayat lupa hak ka akor ka buram nadu ki kentin mira nang ta ka telun ka jing im jong I ban poisya kan ka kam jong ka jing yalap bat halor kan ka jing yalap wat hakapor ba idang don hakakam sanyima sima ilong ru iwe iba ju melin ban le jelap te ka ka bakam penwan ye I ka bakam penlejing mut ka de hadin ba iklat I parat jong I balong ipa jong I balong teman besan jong ka balang benter ba hadin ka jing klat jong I ka balang ka jit teman besan I kajing penlejing mut jong I hakakam yalap kadai hadin ba ila I
ia kekam MDC. Bat kum juru ban ya involve ngila ban ong ketingan pereng ban ya don bental enter hanku hadin ba ila i anta ka kajing yalap kanang ya kaman bat ila kam penlej jingmut kam bun sya kade hadin ba ila long teman pesan iya ban yalap i tho i kijing ruai ki babun ru ban yarap mdei na menta ba in rus pa elde la handre kawe kalong bakas ya kasab jong iru la penan kam na menta ba in yarap iki balang iki presbytery ngakan mauru kawe ka album ya ka mai rang presbytery bat kum juru ki album na menta kijing sena iki yang mane jong ki balang ki baper hakari khasi kani kalong kajing no senyang ka jong i na menta da kajing ruai kapenlong i rengkat kajing yalap rengkat kijing ruai but what kapor ba ila yalap ru ila long teman besan ngakan mau idang yai ruai na menta ka akor ka buram bat na menta ka rikasi barok koai kublish bun store ha so tanat on perkat ya kajing mi pa jong pi ho kum pila ong kham ta ma ka benta ba ka kam yalap bat kham ta ma kijing ruai nyam te ha kan ko por nginia syasko di kini ki artli kijing ruai ki jong iteman mesan kijing ruai nyam ki ba i ilat ho bad ile jipen mi haki album ki barim bad ngangit scam begini ki jingruai kindon ka kubor ko mo i pastor shanga ba chepi ki ba snap niki hakan ko por Bible kalong ka jing thoka baku la persan sindu bleng Traibu lapan skam ringkat tin jambu long kaktin kordor bleng Pertai kayale ban pendu yakan kam lasa tiada lele Laga persiang ban sulong kam kai long kakti pane ule Bible kalong hoj Bible kalong tin ule kaktin ba jiu nam kan ne hoj jiu nam kan ne Sihaga dan non serju Ki ba rokin sa lệch nhỏ Slam hành ni jiu nam kim la Đầy tan các tin ba Cordor jong buble Jiu nam kan yai sa Hallelujah, oh hallelujah Long blacker kuya kaktin uble Hallelujah, oh hallelujah Chinh sát cổ đor bla yo Paduna jingsta ngam ka ong ka tin uble do un pan bait na uble da jingge lam da ta tin jing ai ba bad ba janai de bom juga lai shuna ket upa Jing ai ba bad ba janai de da kaktin kaji shisha
Giêsu ông ngà đón chi cha ô chi khang trong khi lặng rớt trong ngà char ki ba quaวันสุดale apodanavan yo jing inde ngalam da si sha nong ap lang rat ba nga ai ti la jing im ya ki ban ker banda nga itu bahaya iu ong bat kunju yang dalai kijo nong tu an tang ban yo pen yam bat ban pen jot ngangan lawan ba im te ba kim yo kerhai ya jing inde ngalong da si sha nong ap lang rat ba nga ai ti la jing im ya ki ban ker banda nga itu bahaya iu ong bat kunju yang dalai kijo Sabar jingker dan pun mentah ngan wan lamban snap ya din jangan ngalong da si sao nong ap lang rata nga ai ti la jing im ya ki ban ker banda nga itu bahaya iu ong bat kunju yang dalai kijo Pastor ngila poitat sa kabanta ka ba ngin sa punkut no hi dan reiswa bangin punkut ikini ka program ka pakerpang ka jungi nga kwa ya ka ban kli bat ban kwa ba phi pen ai jingmut lem ban long ki kintin ai jingmut kintin kuntu ya ki nong rai ki nong tho jing rai hai ki ki por lemba ka jing im ka jong ipa jong pi to ku play sipun pastor naman ta kana ka jing kli hakabai dai leng baka jing im ka banga ngamat ngabut ya nga don hasanda jong iman ko por nga ju syam ya ka jing im jong i ya kasap ka ba idon haka jing sisa kat kanam jong i haka rikasi la de ban long i baruspa ha leng baka jing ruai rengan ya thu pi im da dei i baruspa na ka jing ruai namar ka thong ka jong i haba iyo ya ka ne kaput kasap ka thong ka jong i kalong ban te song i ka jet pen riu nang ta ban pendan puram kham tam yo play haka jing em jong i ban pentip ki ba idan haka do no jong i ruai na du ka do no hak ba yedai bat ka jing ruai bat kinong ruai ngayo i ba ling ba ka jing em jong i haba i ruai da ka do no la ha studio ne hang no ba idan la ne ki jaka ya lap i penmi namar ba i thau hima i ki jing ruai i thau na du ka do no de kata ki per ba
kiper bha ngaju persang ban pu ti kum nong ruai la ne kum nong tho ji ruai tan re ka wei ka ba ngayo jing mut na ka jing im jong i ong kum ne ba ya ka jing ruai kanam dei ba ngingin persang ban lum spa namar teng lada ka pisa kawan sekhamat ngila aru ban le ya kata kasap deki kenja jing long ki bom su tenat kila ban penmi ki jing ruai ki bom sngu tenat lani ki ba klam akor kam tatar ten re kathong jong i kalong habayo ya kasabu blei u ai e hai kalong ba in penan kamru nam ta kata kathong ban bu sekhamat ba in ruai da kado nut bahkan palang ling baka jing im jong i persang ban ya je kelenti ka babet ban pen i yang iki khun ru habang ruai kamta ngan long ru kamta nang ta ka batho i ki jing ruai ru i ju ngaju kan mau ya ke jing ong jong i persang ban long tan rai pen mi ya ka do nut mde ba pin chu ngap na ki ki ba ki influence ya pi lane ki kta ya pi ling ba ki kentien jong ki pareng nei jong ki wei ki bapen sungu tenat ya pi dan rai penmi na du katan rai ya kasur bad iki kentien ki basion jing mut ki bakta ya ka jing em ka jong pi baman kasngi nang ta kamde tang kataru hapdeng kan ka pai resi ka ba ngia kandu teng ngi kinong rai ngi sngu du mensiem rai im ju du mensiem kawai kalong ba hakapor ba penmi ya ki kaset ki don sibun ki album ki ba idu nang namar hak itu ki por dan ki briu hadien ka jing em jong i kim da kham thiet shu i ki kaset kim ju kham da bang shu i ki jing roi jing sneng kum ta ter ombro khat ba dei halor kata ba im sngo dia men sim ila penmi ya ka ai wala idu nang ten re ka wei pade kalong ka jing karpat ru nakaliang jongi ki nong ruai lan ki nong thau jing ruai yau pat ba ru kadon ka banta bakinem sim kabu nam ta ki nong ruai ba kapai resi kan long nam ta tang ka jing yo nong sengap re kan long tang ka jing du nong ya unong penmi lan unong ruai unong thau jing ruai kan kuble shibun pastor hot yi ki kentien bat ki jing ai jing mut jong pi bat ki jing pen sko ki jong pi ka jing dei bat ki nong ruai ki nong thau jing ruai hai ki ni ki jip ki por ki munta ki ba pi la pen pau long ba ka jing im ka jong i pa i jong pi bat kham tom ka bang so tanat ka long i ti kin tin ba pi ong ba i teman mesan hadin ba nganget ba i la long nong sharai belang bi li yalam na trai di hang ta i mat pastor ba ki briu ki musim da ya so tanat than shu ban thit ya ki ka set jong i ki jing ruai jong i tan dai wat la ka taru ndrei i kumu bri kumu nong ruai bat kumu shakri jong ublei i yai beteng bet ban ruai ban tho i jing ruai tep store ku blei shibun sa shi sin na ga banta ga jing ya ship kloi jong pi ben shim banta bat ngi ha ga ku program ku blei shibun i ki men jong pi i ba khorsha mar banyang i kong sani jai na ga banta ga jing ya no senyang jong pi shi ga ku program u blei nong ku ye pi ba kum ga yong yeng ga long sam bat song ba ban ra i ki jing ku blei na ga balang ga jong i shi ga yeng ga jong pi shi ban ther bat ngi kin ma u blei ki jing dwai bu blei nong pen kam ye pi ba de ga yeng ga sem ga jong pi kham tam ha ki sap dem sap ruai ki sam jing tho jing ruai te ka ni ko por ngin sa pet yo ka ni ga jing ruai ka ba khat du ka ba kat kum ga jing batai jing pastor ki long ki jing ruai ka ba khat du ka ba i teman masan i tho shwa ba in klan bat kata ga jing ruai la ai ka teng the atrai pada kini kapor ngine pej bat kami ye kena kecing ruai haba kesidam pertai kalawan karungai syang sung haboning basai ajan kaket tan siu pecha dutrai katai jiu nom long boning yang Long boning yanga các mắt phải bằng gió cô mi klem vai kata long boning yanga daga jing ai bat por jam u blei
ya nga an ya lam sha jing su bai slei ban pe chu Giêsu ba i jong u lei ka tai chiu nam lòng bo neng ya nga agat dan long bo neng ya nga bo neng ya nga bo neng ya nga các mắt trai ban yo ko mi kem lai ka ta long bo neng nga bo neng ya nga kumtu perlok bat ki para banget biit ngila poi sya benta bangin panwai no ekini program ngangets kem baleng ba kajing pet kajung pi kajing kmi kajung pi kini program kan long kajing kurku bat kanang wanra ya kajing tip khamtam syapang uniu syakri jong utrai ilit teman san ar second worlds imli batu ai ba kajing kajing syakri kajung i kan long kajing ai men sim yang a bdp hakini kisngi ki por ki bamenta te hakini ko por sesisin kublai shibun bestor bat kublai shibun ipi barok kinong pet kinong skam tengin ya pun kut ini program daga mangi pai bat IT kena ko por bat ban IT kena ko por gijing duai show blai ini duai a try bo blai jungi baham nang idap daga jing sngongo ime nam tai ni por memela a hingi leng baga program surya ro mengila ku kenrat bani shimbenta daga mangi pet ya kmi ya ka jing im baga jing no senyang jung we ni ki shakri jong me ubala let no shaka jing sup jong me iteman ailet teman san ar scandals imle ngi penpau ke jing sngongo ya ke jing im ke jing syakri ke jing ibat khamta mi gini ki kun ku kunrat ke bala ya don benta ni program tukur kui ke benta barok ke bani pendap bat khamta mi ngi ki biok sngo bat ke pet ya gini ke program pediang ku kunrat ni jing dwai jing khot kerpat jungi ha ke kerteng ke jung uji ngipan amen. Sempat dan yan si jing ken wan ban ta